khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingkieng kaba don hapoh ka shnong Mawkaton, West Khasi Hills, kaba pynïasoh ruh ïa ka surok Mawkaton Nongstoiñ, ka la sdang ban pei thliew bad jot ha ki bynta jong ka jingkieng. Ka HYC Lailingdoh Circle halor kane ka bynta ha ka 14 tarik u bnai Naiwieng 2023, hapoh ka jingïalam u samla Wandap Marwein, President, bad u samla Wilbertson Kharsyimlieh, General Secretary, ha ryngkat ki dkhot, ka la ïoh ban leit ïakynduh ïa u Bah S Massar, Executive Engineer ka tnat PWD Roads, Nongstoiñ, ban ïakren bad pynpaw ban leh ei ei noh halor katei ka jingkieng. Shuh shuh la ong ba nalor ka jingnang jot jong katei ka jingkieng, ka HYC ka la lap ruh ba ka surok Mawkaton Nongstoiñ ka la nang sniew ha kaba ka la donkam ban maramot bad pynbha khnang ban lait na ka jingduhnong ïa ki paidbah nongshong shnong ha kitei ki thaiñ kiba pyndonkam ïa katei ka jingkieng bad katei ka surok ka la sniew shaba palat. U samla Wilbertson Kharsyimlieh, General Secretary ka HYC Lailingdoh, u la ong ba na ka liang u Executive Engineer u la kular ban phai khmat ïa kitei ki mat bad ban pynbha noh kloi kloi ïa katei ka jingkieng bad ïa ka surok ruh kin sa ïathaw lad kham kloi. Jong ka HYC Lailingdoh Circle mynta ka janmiet ngi ïa kynduh ïa u Executive Engineer halor kawei ka jingkieng ban maramot ban pynbha namar ka jingkieng mynta ka jot. Ïa donkam ïa ka jingmaramot namar ka jingkieng ka para ka la jingeh ïa ki nongthaiñ kiba hap hapoh jong ka jaka. Te na ka liang jong ngi la wan ban ïakynduh ïa u EE bad hooid u EE u la ai ka assurance ïa ngi ka positive da kaba u kular ba ïa katei ka jingkieng un sa pynbha noh mardor bad ha kajuh ka por na ka liang ka office ki la dep ban wan inspect ïa katei ka jingkieng. Ngi sngew ban pynpaw ka jingai khublei ïa ka office, ka jingshim khia bad khamtam ba kan wanrah ka jingbha ka jingmiat ka dong ka thaiñ. Te kum ka seng hi ngi dap da ka jingsngewkmen ka jingwan ïakynduh ïa u EE halor kane ka bynta.